Shubor nakaslem jong unongsan Hima. All the best and God bless. Ka Samla Fairycia melem ngam. Ka wei na ki Samla don sam. Hakaban penwan dur ya ki Jaiñ ki neb. Bat o shrong. Ka badairu ka Samla puli jong ka school ba. Amity University Kolkata's expert training. Kala sedang ya ka jaka Jinghikai. Hakathain sok Jaiñ ya ki wei pat ki Samla. Ya ka bakala ai kerteng. Kum ka sheet B by Fairycia. Hakashnong lom shat sngi. Ia kini lalapan penurlong lengba ke Jinghikai jong ke Prime Minister's Employment Generation Program. Ke Samla Fairycia kala sedang ia kelenti jong ka kum kenong penwan dur hakar yam ka baik. Naduk ki por ki bakadang puli bat kelenti ya jong ka. Kala kenjo syaduk kene ka por ka bamenta bandon laka jong ka jaka Jinghikai batru ban penwan dur ya ki riam ki baik ki bakat kum kene ka jok ka bamenta. Ya kene ka jaka Jinghikai la pelipat ba do MLA ka South Shillong constituency uba Sanbor Shulai ha ka jingedon lang ki reorang ba jong ka shnong bat ki wei ki wei. Okay, so this is how we start a sheet. From this point, this is the speed point, okay? And then what we do is, while we work on the pressure foot, we adjust. Okay, it depends on the adjustment on the pressure foot now. And then plus we have to set the speed first. So this speed is, suppose if my speed is very fast, so even if you press the pressure foot even a little bit faster also, you will just directly run the machine full speed. So you need to make it slow. Okay, so to make it slow, and then after that, then you put the pressure. Right now it's in a slow mode. So what happens is that while putting the pressure a little also, you can see that the needle wouldn't run as fast, Kerta ini Fairycia melima, kalau ada pendap ka kuliah na Amity University Kolkata, but kalau ada pendap yang ke internship, apa Kolkata, apa Shillong, kalau pendap apa nang Women's Giving Cooperative Society, ke India, di outside India, but hakani the training matasi, hakani ke workshop matasi, ngayon apa, kani berok ke program ke day naman ta ka jimple jong kane ka workshop jana ke sheet by Fairycia garment manufacturing unit trading center kani ka garment manufacturing unit ke day naman ta bang hikai kumno bansu company ye ki jan but ki fitting jong ki jan chinrang ba jan ngem thai ru kumju onde bangan hikai ye ka jan bangan hikai designing ye bansu ye ka gown ye kani kate hendreng and hikai bha kumno ban khom kumno ye ka fitting jong ki jan te kami jong ki pattern making te ngan kham stress bharu ya ka ngan kham bania bharu ya ka jan chinrang kum ki shirt ki patlun namarba ki dundang na pet hamni ki dang duna kita ki designer ki balala kini halor ke jingya jong ki pattern te ke jing pendang kam jong ki pattern making ki kita ki basic pattern making taruman hikai te ngan construct bahaya kita hi but nakani ka training halor tangan I training dulu ini but ngapa bangan pen he ekani bangan pen yar ekani ka kam ka bangan lale nakani ka badan bangan pen he but kat kum ka jingkwa jonga re bangan kwa khna ru ka jing yo khna ru bangan kwa ban train ki bangan kwa ban hikai ye ki ru kumta kumru bakin pendan kam ya ka pattern but kam de tamba namanta jonga ru ka de namanta jong ki kumnu bakila but kan company ya kani ka jan chinrang lani ka fitting ka bakin pendang ka baki UI ba shinrang ni ki kinthai ki jupong hakaba man la kasi ka baki late class ne hakaba late office ne ki ni ki ja te lol ka talu ngan ne ru ki ki jan school ngan shim orders ko ki jan school ru ki uniform school te ki jersey kini te ki uniforms ki jersey namanta ki sports association kumta ter
Kajing harap ke bang ayo na ke sekali kedai nama bang apply ngalalap ngatip ya kini ke scheme PMEGP scheme. Tiga ngala apply ya kini ke PMEGP scheme. Kajing sim nun jonga kadang dei ke berin kat kun ke jaka ngapai kat kun ke jaka. Henry kajing harap ke long ke ayo iki machines ki furnitures but ki ni ki tiar ki ba ngatarai play yo ihi halni baladan. Dia kat tu kat ni ki tools ki bangala tu yo pun ki skill ki style ki ni baru kat yang penan kam lut dak ni ke pisah ban ke working capital ru ke bakilaan nak ke kamu hang ni ke target jonga kadang ding tang kumba shipomut argenta sisi tamba kala bende men step janmir ke de kala bende arsin ru ke training morning but afternoon dia kala long kumba apomut ki student kalong ni ke kalong kamba ki berok khat ki numpar ban specialize tang ha ka pattern making kin kwa tang ha ka suru ya kata ru ngan hikai kunu bakin pendan kampat dia kini ki machine kali kalong ba kina ban so thu ka jing dan kam jo kini ki machine electric machine bat ki lala ban pendan kam ki hamba ban la kasi nama kat kung ka jing ya ka kam menta limla dan pendan kam sa lagi beren hoot ka stat ka kam ki tools ki beren kini ki jing ki machine ki beren henry kini ki batiar bat mai menta hidang duna ki jing pentip syaka perthai long penta khamtam shangi kat tu kat tengot ki bangi lalit pule ni tip kini ki machine ki electric machines ki balong kumno ki no ki jan henry kat tu kat ni ngot ki bal punta ki bam yo pa de ka Jinghikai ngakwa ban ai ya kene ka lat ka nanti bakin wan shanga bangan yo ya rabe ki da kini ki machine bakin hikai bakin khamtep bani ai kini ki machine bakin yo ru bakin seng ka kam na jong kam de tang bangala ban seng la dangala ban seng hi ka kam na jong ki ru philai ban seng henry pendan kam na ai kini ki machine bat kini ki new techniques ki new machine kin khampan study ki kam jong phiru bat kin kham ya rab bun akilat ki ba phi kwa ban le